Kapit. Jam duduk lu kau. Ready lupa Michael ini madang enstuku shnong uwei. Oh nyebri karel ya ai kau badai so nyebra arete. Kayaknya ada. Nyebra. Cok yang ngai. Oh ya. Rem kau. Oh. Kublai ya kirang ba shnong ya ka dorbar ya ki isi berkhot kawei ki balashim ki hamtam ya ka ban pha ya ki kerteng ban jet ya ki longïing hapoh ki shnong ki jongpi te lada don bakli yong kanika manu ba ai kani tangani nga supen sai ba kani ka jingwan sam kadibet na Ram Krishna Mission nang taiew na po Sohra kamdei jong ka sorkar kamdei na kinong bikmat la kalong na MP, MLA, MDC nang nonanon magituro kadi na kaskim sorkari. Tiray kani kadibet jong ka mission jong ka Ram Krishna hakaba ka Ram Krishna kayo iki donation na kibreu ki bapher na keleng jong kari India nang ta kisdang pat banlet yarap ya keleng di jaka jong kari kasi kawei jongi. Ti kublai shibo na Ram Krishna kamta makabakum kani kapor habang yui ba uniu khunyang jing pang ulakta omtang ya ka percaya bro kawei kamtam ya longïing longsem gi jongi hakaba menta bon abdeng longïing longsem gi jongi ngidon abdeng ke jinge ngidon abdeng ke jingsitom ngidon abdeng ke jingkerdu mo namar bang yap syong Ïing sem tinrei ke jingwan no ke jongpi kum Ram Krishna ngidas ngongu Haduh kata-kata ti kata kalong kawei nang ta sa kaba arpat hakabiade bat kani kalong bakumno ka jingjiat iki longïing ka jingjiat iki longïing kumala batay kalong ti kublai piwei kilong kme kilong pa gana kana benta kibayo ya kabha ka benta jong Ram Krishna Mission Katkum balamang labha na ta shnong ko jong pi ka jing kublai ka pangalong na kam taiew ba Goldenstar Nonglong ibalong uwei na ki kana school jong Ram Krishna Mission uwei ro ba jong ka thaiñ bat Ram Krishna Mission ka pasim khia halo ka jingïakren ka jingïarap ka jong i kila sim ya ka banta banwan sne ki thaiñ sne pi omtang ha ka ne ka Nongstoiñ ne ka West Khasi Hills barak kawei ide mai ibelam nanti ya ka Ram Krishna Mission ti long mai inong betul ti ya pi sa ka Ram Krishna Mission bat ka Ram Krishna Mission pa sa pi ti ilong upalok bede Ram Krishna Mission ukna school barin Ram Krishna Mission bat palok jong phiru kumba ong ti de ne rap na ka bata jong pi bade long ba jong i ba ka Ram Krishna Mission ka ong poi ya ka jarap sa pi ka longïing kiberan kam hakum kan ka por bagia kasaw kasien peran omtang hakari ki jong i ndai war kiwe ke benta jong kidi jong patheru kumju ti ilong to orang ba berasim sa ke jikri khra kumba ong ba ilong upalok basya jong pi jong iru kumba ong tin ba ulok habisipa de ulok basisa ngasong usibune ye berasim ke benta ka bakra na ka benta ave hibat kalong goporo kumba Ram Krishna Mission uson de ong ba lada ubleo la play pi Palat jingïarap ya wat iweru na pedeng ki jingthau pilong ki barakakhu Ram Krishna Mission kasim ka bertaba kasim ka bertaba ban sakli ya obreu lengba merak basukli blei kamut bag ongba ni sakli ya blei lengba ke pa breu kamut jingïarap panter dei breu kalong goborom ka jong blei tideh na ka bertaba gawan omtang shnong jong pi ka thaiñ jong pi nei hajat lagi shnong jong ka jalam di khliabat ako we nadu karhis sadu genthis ya nang bagine sini bagi por jingïarap ya nesta tindai permak kiba lese jingïarap nang mission kamla malong Katkum ka jing phi kalong tangkum ka jikesan ya pi ban yu imlang bai salam hakan ko por baje gharan bagalong kum sibata jingïarap Melayok semua. Ayam mai tai kelum ni. Ke kelum ni sini dalam tau baik oh di kanan bos.
วันในวันเป็นประเดี๋ยวเข้าเลยเดี๋ยวมันจะเข้ากินได้ขึ้นไปเชื่อมมันเข้า